kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu ka waranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Namar ka jing urlong jong ka jingang nuot jong ki babun ki pat ba kathan umden baka sarkar klak penmang pisa ban snano ya ka surok na nongpo sa umden kabadai ka way na kabenta jong ka surok nongpo umden Sonapur NUS Road kinong ilam jong ka way ka kenhun kinong ilam snong kabalatip kum ka nong tulu matan Marmain Development Forum haka jing ilam jong ba Arnold Sinclair kum president ringkat ki way kinong ilam jong ka te kenhun ki badai kinong ilam snong menta kasngi hadian ka jingalang kabalai don lang Emily kathan uba Meryl Bonds ringkat bat ki officer katanat PWD Nongpo Division habai keren hadian ka te ka jingalang kilapan pau ya ka jingkublai ka bekerpang ya uba Preston Tensong ubadai Deputy Chief Minister ka Sarkar Jilla ubadai ru Menteri Sarkar bapet ya katanat PWD Roads nang tayo Emily kathan uba Meryl Bonds kumjuru ya ki board Sarkar jong ka Sarkar Jilla to haka berengkong nagaliang ka nong telu mathan matmain ni dap de ji dokumen ka bakrau ni don lang de ni ki pra member tentup nadu presiden ragba ki nong kit kam jeng ka nong telu mathan matmain ki bakentup lai teli ki raj kata ka nong telu ka mathan ka matmain ka jing don jeng jeng ka raj nong telu longdo jeng ka raj mathan ubang thai jong ka rat marman bat ki rang ba snong nakaliang jong ka forum ngidap de ji dokumen ka bakrau ka ba ka sarkar ka lala ban wanra yo ne usurok nadu nongpo umden bat na umden syadu Sonapur nakaliang ka forum ka ai kublei kerpang ya u MLA lokal MLA ba ijingi i ba MBSM i bala tristom bat kerpang ru ya ka sarkar ka ba la pediang subhai ki jiut jinam jongi ki khun jong ka dong ka thani jongi nadu ka raj marngar terter ki penen kam yo ne surok nagaliang jong ka forum ngidap de jinge sne komen ka bakrau bat ni ai khublei kerpang ka sarkar ka bala la ban mang yo ne surok bat kerpang ru ya isar Preston Tensong de mi ba wanra ya kene ka skem ka ba ila katno i hidu thia du dem ban perkhat na ka benta ka jing mentoi jingi u khun jong ka raj ka dong ka than jingi kene ka jaka kena kaliang jong ka forum ni ai ka jing khublei kerpang sai chi sensar ya phi ni ngech kem boblei ndang kerkhui phi phindang la ban sekri ya ka kam ka babha khublei shibun sar la pidon hakano kono jakaru ni ai khublei phi sar Preston apo jing pek jong phi bat kerpang ro ya ka sarkar ka bala alam ya kene ka sarkar ka pemerintahan na kentup na do chief minister bat ki cabinet minister ki bala syak subhai ngi begala ai subha kum ka gift Christmas ngit skam kan urlong hapo jau kene ka Christmas jau ne usnam hajar pusau tangkine khublei shibun khublei sijarngo do nakaliang jong ngaro ka teng jonggi para nong sisaraj angkat kine ki kun ki ajar ki rambak snong jungi nang de lai terligiraj iba pe na ka benta ka jing bit jing biang kine ki dalam jong ka forum jungi ba Arnold angkat bat kiwi iba ya smrop lang angkat bat ngiru ni penpau ke jing khublei jing sungu kumbala kren skmat ba nang jungi penpau ke jing kemen hadu kata bangila yo banta ya kata ke jing angnut ke jungi ban wanra yo surok babhana ka benta ka deka dong ka than jungi uba mengikum ke ibriu hang deka than angnut mentala sikata ila juut junam bat benta sarkar kala sngap kumbala ong ya i MLA jungi i sar Preston ibala simti kum menteri in charge jong ka PWD ibala snap i kan ka jing ut ka jing nam jungi bat nakaliang jungi nimdon ban IA tang ka jing kerkhu kedo ka jing duai na kini ki thang jungi berkhoj ba inang la ban tre sekmat nang ta ka jing bit jing biang jong ki pai ba ka jela bat jongi ru iwe pai we tang kan ai biang ka khubor jing khublei ya i ba boleh nang kerku kedo ya i pleasebot Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru iwe ar nyau lai